Kah Trap Integrated Territorial Organization kalarai ban yaj bet syakmat ya ka jingyaki da ka bayaj pajba ka ban long haka arpuar tarik nailur arjar arpuar ban persya ya ka kasino wat hadien balapan bena menteri rangba ka jella ban kenran dien ya ka jing penyaj ya ka khalai kasino hathem ribhoi nakaliang presiden barangba ka seng ba don bok dekhar ulaong baka seng kamla shu ban syania ya konrat sangma namar laju saki ya ka jingthok ya ka jaj ban riu bat ka jelahi bero ka wei bat klem kano ka jingtho ne ka notification ka basai an omla ban pediang ya ka tang haka jingkren shu ulaong ru kumban shupen kan mau halor ka CAB bat CAA u konrat uong baka jela Meghalaya kan laj na ka an CAA Henry di kapara jong u ka agatha sangma ka bakersyan ya ka CAA hapo ka parliament bat nakaliang ka seng ka kwa ban yo jingshai na ka sorkar hato ka rai ban pensange no ya ka kasino kadai haswa ne hadien ka jing ujor na ka seng yang HITO hadien bangi lai lingba gelat patai kubor ba menteri ramba konrat kongkal ke sama ula keren ba ula pensange shwa ya ka anjung ko kasino lane ya kita ki license ke ban kod no tang hakikat ni ki kindat benai tengini kalian jong kasengi kumbangi la pembena pa mene makan don karali la ar tarik mantau benai tengini ya be ya karali kat ba ka sarkar kamban kampat ai lane kan tani pa ya kan notification la tunjuk pendam no ya kan ka anjung ka kasino te kumban sikom na shapi ke pa wa kumno min shania ya kan ka sarkar kusut ka sarkar thok ka sarkar syukur la shidep syukur wat iki reunion ru hadien ba kilawan bo ya ka dorkas ban persya halor ke kasino tapi kan mau hagapor ba ngiya ki ya ka CAB ru uang ba ka jela mekna kala laj ka CAB Henry kadai ka para jumuhi ka bakersyan ya ka CA hagato ka por hapo parliament te ngi kran be ka basai bu konrad hi de ban pani de notification lele de ka order hagini kisi banwan lom kunta ngi na kaleng ka seng ngi ya ki tenga be kuma ka hito ka yang namar kari haga jingla lot ka hok bat shakri ngi yang ratba be lade ban yele ngi yele be lade ban pene ka sarkar ngi pene be kani ka korbo kalom ka basai ya ka sarkar ban nai thok nai komik shu bani lade pikwa ba ka jat benrio karlim da pikwa ka songsok songsngan hapo ka jala pidai ban penduk pendam be bat kata kedai be lingba pidai ban ai ka notification lade ka order bat pidai ban buru hapo tek domain bat pidai ban tip shai ru ba ngi nginum sangera bat minjat be hi kumban jubab yang yo menteri pangba lagi hi ya ka jingkren ke jong pi mena ba pi ong ba ya kita gi kot kislai e lang le shwa ban ujor kiseng balang kiseng reunion pat kiseng boper tela daga dei sisa kunta balai pi kentat no ya ka andreu jong ba adal ba kata gi bu gi jikli shapi ka basai pa nai shu tumbe kumari pat ba nai tumbe jini kiseng balang ba kiseng reunion he ba kat ba pi patai daga ta ka notification lale kata ka order ka bapaka wat mot ka hito kan pendam hakmat jong ka MDE nabenta gari ba ka jat bedreu ngingin yang yale haban dayo ya jingjap